hapadang yomot pran bo kinang de yomot pran da kane keplakat halor ka jingklat jo iba riki singkon kane keplakat kalatho ka jing sngow lem ngi kinang de hayomot pran kane keplakat la sakhi menta ke janmet kabdai ka arpho tarik ubnai Februari usnam arhajar arpho hnriu ha kebangi la sakhi ya kane keplakat la penyang bet-bet hapadang surak haringkat kita ki membati haringkat ketika janle kinang de yomadan ki bas ngotho baka jingle ka jingdan je iba riki singkon kumutau MP jang ka Shillong constituency kadai ke jingkir khu nam ta ke jela jongi henry kene ke jingklat kindit napat kadai ke jingdu nang nam ta ke jela jongi sai nei we pastor pat ya ibala tep kerteng kumutai pastor bantai ineru labo ya ke jing tho jong i hapo status hapo WhatsApp jong i bat ka jing tho jong i menta kala sapriang viral bat kene ka jing tho ru ka angkum ne shisha ka jing klat ka bakin den jong i MP badan buram jong i Dr. AJ Singkon kala pin pang men sim bat kala pin jau umat yang i paro khamtam ya ka chat ben riu jong i klampoi perkhat ka shuan jia kum ne kinsan kum ujumai ubajur bat bashar khai kapapin khi ya kamen sim jongi kum ki breu ngim dan ai ban bo jingkeli ya ublai henry ban shani apat haka jingya lambastat bat babah jong u ni duai baka jingtingan utrai kanlang haki bahayi hasam bat ki bait bathan jong i ka jing duai baka jing sngaulem nai pastor bantai mokpda bat ka poternet barok kawai kine ki de ki jingkiran jai pastor bantai